Kalong ka jingdo nong ka bakraw na mentaki katu kat ni kishnong hapo ka Southwest Khasil District ba menta la kumba katu kat ni benai kim shim la yo ya ka boarding nado balatut u transformer bat kan ni ka labu jing e shikat de na ka bentaki long yeng khamtam e ki khna school bat ki samla pule ki bodon haki exam halor kan ni ka man abakren shikilat pathai khubor na kaliang jong working president ka FKJJP Southwest Khasil District uba Kenneth L Nonglight ulapan pau ko jing sau diaw halo ka jing e bagi pai ba nong shong shnong ki yakendo na ka jing membiang ni ka jing du jong ki boarding hakikat tu kat ni ki shnong but marmar ki lalit ban yakendo yo subdivision officer jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited Maukerwat division ban pensengau bat dawa badi ban penbiang no khnang bakan nom long ka jing du nong yaki pai ba nong shong shnong kum ka seng ha ko ipat kaliang ka penpau ka jing seu thamula bahadien bakalalik banyakendo yo SDO jong katnat boarding ha Maukerwat ma upat upha kala bakin le yakendo yo MLA jong ka Maukerwat constituency uba renikton lengdo tongkar hato kandon jinga de ayu na kaliang jong MLA bat kata ko office halor ka kam boarding bo jing kili ka seng to na kaliang jong ka seng FPGP Southwest Khasil District ni wana ka nga por kaman jong pi hadin ba seng ilayo man lagi kendo SDO jong ka MECL Maukerwat subdivision habang ilayo ikijing ujor na kisnong hitaw na kiramba snong kinong snong jong snong ki ba ladu ni San Farmar hagani ga district jongi kawai ka diga jakrem kabaar ka jasyar kabalay ka lagnong mapasaw de shisngi molay kabanadu kini ki benai ki bala lagnong kiladu di San Farmar bat ka jing ud jong ki pajba nong snong kamtam ki kena school bat ka kum gani juk ni don kam ya galan maka de bandon banlo ke jing syai ki jing sem ki jongi pot menmek nang banlai na ki nong kam snip ki nong tu ki nong te bat ki we ni sutu ini jing ladang im don ni lan tena leng nga seng adin muni kendu yo SDO ni su thamula mo ai daw pat de ban nyat syo lokal MLA jong ka mosen jong ka Maukerwat constituency bari ni ton do tena leng nga seng ikat ya ka office Maukerwat lani wat ya head office bari ha Shalom bapin pen kloy mardor ban penbiang ini San Farmar ini Isnom ki badon apu nya district jongi bangi ai por apu jonu bunai bari ban penbiang lem kum tanah kaleng no seng ngin sim ki senjam ki bateng habu ya dei bagani ka hadin bangi sejo ke jing long torti jong ka office MECL banagleng jo seng idang lam bakidon katukan ni San Farmar ki badon agani kadong katang ka jongi ki bompat syama care fencing wala ka tu ke jing jia ke badang sujia sya ni kini ki hendak benai ki balalek ke jing du no jing atli ki ti we ka kena na kini ka dong ka thang ka jongi nang tai national mo ko pet banagle no seng kerpat baki de ban ker no San Farmar ki badon hagani ka dong ka thang ka jongi kerpat di ka office baka de ban lek no mardor ini kam kenang baka nom jia shu nang ni syakmar kini ngi jing jia ki basusi